Naba jur ka jingïaleh pyrshah hapdeng ka Jio, Airtel bad BSNL, lah ban khang khyrdep noh ka Vodafone Idea ïa ka jingai jingshakri jong ka ha ka ri India. Ka Vodafone Idea kawei na ki kompani telecom kaba heh ha India mynta ka ïakynduh ïa ki jingeh kiba jur bha, kaba lehse ka lah ban ïalam sha ka jingkhang khyrdep noh ïa ka kompani. Ka kompani Vodafone Idea ka la mad ïa ka jingïaibteng ka jingduhnong ha ka liang ka pisa tyngka bad ka jingïakhun kaba jur na kiwei ki kompani, kata ka Jio, BSNL bad Airtel. Ka jingbuh dor kaba biang bad ka jingkiew ha ka liang ka technology jong ka Jio, ka jinglah jong ka Airtel ban shakri bha ïa ki nongpyndonkam jong ka, bad ka jingdon jong ka BSNL ha ki jaka nongkyndong, ka la buh jingeh kaba khraw ïa ka Vodafone Idea. Wat la ka la pyrshang ban ïaleh pyrshah ïa kine baroh, hynrei ka Vodafone Idea kam lah ban ïakhun bad kine kiwei pat ki kompani ha ka liang ka jingshakri ïa ki paidbah nongpyndonkam, bad ruh kam lah ban pynïaid bha ïa ka ram jong ka. Kumta lada kane kan ïaibteng, ka lawei jong ka Vodafone Idea ha ka liang ka telecom jong ka ri India ka don ha ka jingbym thikna shuh. La ïathuh ba ka Vodafone Idea kawei na ki kompani telecom ba la ïaid ïew ha India, ka mad ïa ki jingeh kiba khraw. Kane ka kompani ka ïaleh pyrshah ïa ka jingduhnong kaba ïaibteng ha ka liang ka pisa tyngka, ka jingher ki nongpyndonkam, bad ka jingïakhun kaba jur na ka Jio, BSNL bad ka Airtel. Kane ka la pynlong ïa kiba bun ki briew ban artatien noh ïa ka Vodafone Idea, ba lehse ka lah ban khang noh ka jingtreikam jong ka ha ka ri India, lane ïoh kan pynduna noh ïa ki jingshakri paidbah jong ka, khamtam haba ïadei bad ka 5G network. Ha ka khubor ba la mih mynha ka 18 tarik u Nohprah 2024, ha kawei na ki lad pathai khubor, ka Develog la pynpaw ïa ki daw kiba pynlong ïa ka Vodafone Idea ban mad ïa ki jingeh. Bad kumno ka jingïakhun pyrshah ïa ka Jio, BSNL bad ka Airtel kan ktah ïa ka jingtreikam jong ka, bad ba balei ka kompani ka ïaleh ban pynneh ïa ka kyrdan jong ka ha ka telecom ka ri India. Wat hapdeng ki bun kine ki jingeh ba ka Vodafone Idea ka la mad, lah ban don ruh ka lad ba ka Vodafone Idea kan lah ban pynïasoh bad kiwei pat ki kompani, ne ba kan wad ïa ka jingbei tyngka kaba stet ban ïarap ban pynbha ïa ka jinglong jingman jong ka, khamtam ha ka liang ka pisa ka tyngka. Haba phai sha ka jingïakhun kaba jur hapdeng ki kompani telecom ha India pat, ym pat lah ban pynthikna lada kine ki sienjam kin ïarap ne em ban pynkular ïa ka rukom treikam jong ka kompani Vodafone Idea ha ka ri India. Ka jinglah ban duh noh jong ka Vodafone Idea ka dei namar ki katto katne ki jingjia, kum ka jingïakhun kaba jur na ka Jio, BSNL bad ka Airtel, ka jingbakla kheiñ ha ka liang ka pisa tyngka, ka jingbym lah ban ïaid ryngkat bad ka jingkiew ha ka liang ka technology ba thymmai jong ka telecom. Ka jingduhnong bad ka jingher jong ka bhah ka kompani ha India ka pyni ba ka don ka jingeh ba kan lah ban bat ïa la ka jong ka jaka. Lada ka Vodafone Idea kam lah ban thaw thymmai ïa lade, lane ban weng noh ïa kine ki jingeh ha ka liang ka pisa tyngka, lane ban ïakhun tyngeh bad ki nongïaleh pyrshah jong ka, ka lawei jong kane ka kompani telecom ha ri India ka long ka bym lah thikna shuh, la ïathuh ki tyllong khubor.